Khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Ka topic ba nga kren mynta ka dei shaphang ka jinglaitluid. Te haba ngi kren shaphang ka jinglaitluid, ka jingmut jingpyrkhat jong kiba bun ka thew ïa ka jinglaitluid kaba ngi ïoh na ka jingsynshar jong ki phareng hyndai hynthai. Hynrei ka topic ba ngan kren mynta kam dei kata ka jinglaitluid ba ngi la ïoh na ka jingsynshar jong ki phareng. Hynrei ka dei ka jinglaitluid kaba ngi hap ban ïoh ha kaba ïadei bad ka juk bad ka por kaba mynta. Te kita ki point ba nga kwah ban kren ka jinglaitluid kaba ïadei ha ka por bad ka juk kaba mynta ka dei kaba nyngkong, ka jingshah ñiewbeiñ jong ngi ha ka ri lajong. Kaba ar, ka jingkyrduh kam kyrduh jam. Kaba lai, ka jingbamsap. Kaba saw, u drugs. Kaba san, ka jingpynjot pynpra ïa ka mei mariang. Bad kaba hynriew, ki kmie ki kpa, ki khlieh jong ka ïing ka sem. Te haba ngi phai ha ka imlang ka sahlang ha kaba mynta, ngi ïohi shibun bha ki jingsniew kiba ju jia na ka por sha ka por ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Kiei kita ki jingsniew ha kane ka juk kaba mynta bad kiba teh kiba khum kiba pynlong mraw ïa ngi, kibym ai ïa ngi ïa kata ka jinglaitluid? Ba nyngkong, ka jinglong mraw jong ngi ne ka jingshah ñiewbeiñ jong ngi ha ka ri lajong. Naduh ki kpa tymmen jong ngi hyndai hynthai ki ju hikai ïa ngi bad ki ong ba ka ri Khasi Jaiñtia ka dei ka ri ba don burom bad ka ri tip briew tip Blei. Hynrei katba nang ïaid ki snem kam long shuh kumta. Ngi la shah long mraw ha ka ri lajong. Kumba ong u Mlung Soso Tham, ha kawei ka por ka ri jong ngi kan sa long mraw bad ngin sa long tang ki nongtong um ha ki nongwei. Bad mynta ka la jia thik kumba ong u Mlung Soso Tham. Haba ngi leit sha Shillong ngi i ba ka kamai ka kajih, ka khaïi ka pateng la bat lut da u bar jylla. Naduh na Ïewduh ha PB ne Khyndai Lad lei na ïa ong shuh, ki dukan kiba heh bad ki jaka ki puta la ïoh lut da u bar jylla. Ngi ki Khasi bad ki trai jaka ki trai ri ngi hap ban shu shong die madan bad die harud surok. Hato ngi la laitluid ha ka ri lajong? Ka jylla jong ngi baroh kawei ka sngewkhia halor ka ILP. Ha kine ki khyndiat sngi nga ïohi ha ka khubor kaba ong ka seng kam seng jam ha ka jylla lajong ka long kum ka ILP kaba khlaiñ na ka bynta jong ngi ba ngi lah ban beh ïa ki bar jylla ban wan kamai, ban wan seng kam seng jam ha ka jylla ka jong ngi. Mynshuwa ha ka por ba dang don ka jingïakhih halor ka ILP bad ka CAB, ngi dang shongshit bha ban pyrta ha ri lajong katba mon. Hynrei mynta nga la sngewthuh kumno kein ngin ïoh leh mon ha ka ri lajong haba ïa ka synshar ka khadar bad ïa ka kamai ka kajih bad ïa ki office bapher bapher bad ki kam ki jam la knieh lut da u bar jylla. Hato ngi ïoh leh mon se ha ri lajong lada ka synshar ka khadar bad ka kamai ka kajih mynta la bun ba la bat da ki bar jylla? Te namar kata ngi hap ban trei shitom da hak khamtam ha ka liang ka pule ka puthi khnang ba ngi hap ban ïaleh pyrshah ban knieh ïa kita ki kam ki jam bad ïa ka khaïi ka pateng bad ïa ki jingtrei kiba pher bapher kiba ngi ki Khasi hi ngi la lah ban trei. Hangta kein ngi lah ban laitluid ne ngi lah ban leh katba mon ne ngi long kiba laitluid ha ka ri lajong. Ka point kaba ar, ka jingkyrduh kam kyrduh jam. Ka jingkyrduh kam kyrduh jam ka pynjynjar ne ka pynshem jingeh ym tang ïa ki ïing ki sem ki jong nga ki jong phi, hynrei ka ktah ruh ïa ka roi ka par jong ka jylla bad ka ri hi baroh kawei. Haba bun ki jingsniew kiba mih ha ka imlang sahlang dei na ka daw ka jingkyrduh kam kyrduh jam, bun ki khynnah samla mynta ki la ngop ha ka jingtuh, ka jinglute, ka thok ka shukor, ka khaïi drugs bad kaba thok ha ki social media ban pynngop pisa ïa ki briew. Kine baroh dei na ka daw jong ka jingbym ïoh kam ïoh jam, ki la ngop ha kum kine ki jingsniew. Hato ngi la laitluid ha ka ri lajong? Ka point kaba lai pat ka dei ka jingbamsap. Bad haba nga kren shaphang ka jingbamsap, bun na ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew ka thew beit tang shaphang ka pisa, ki politician lane ki nongtrei kam sorkar. Hynrei ka jingbamsap kam dei tang ha liang jong ka pisa, hynrei ha ka jingtuh ïa ka por ruh. Ngan ai nuksa, kum u nongtrei kam sorkar ba pep lynter ha ki office jong u bad u bym wan biang por ha ka jaka trei, kane ruh ka dei kawei na ki jingbamsap kaba pynslem ne kaba pynjot ïa ka jingroi ka jingpar ha ka imlang ka sahlang. Kum, ngan ai nuksa kum u doktor ba trei ha ki hospital sorkar, wan ha ka por 11, 12 baje, ha kaba bun ki briew kiba wan na ki shnong kiba jngai ki la ap la slem. Ynda la wan tang shiphang u trei, u mih noh na ka office. Kito ki briew kiba wan na ki shnong kiba jngai ki la ïa ap la slem. Bun hapdeng jong ki ki leit thli khlem lap ïoh dawai namar ba Ka la dei ka por ïa kito ki doktor ban leit noh sha la ïing. Ka la dei ka por ban kut trei. Kane ruh ka dei kawei na ka jingbamsap kum ki nonghikai ruh kiba pep ne ki bym hikai bha ïa ki khynnah skul, kata ruh ka dei kawei na ka jingbamsap. Bad ka point kaba saw, u drugs. Haba ngi peit ha ki khubor ba man la ka sngi, ngi i ba ka jingjyllei, ka jingshah kem drugs jong ki khun samla ha ka ri ka jong ngi. Te namar kata ka jylla jong ngi, ka ri jong ngi ka dang shah teh mraw, ngim pat laitluid ha une u jait jingsniew u drugs. Nga sngewnguh ïa ki nongïalam jong ki seng bhalang bapher bapher kum ka HYC kiba la trei shitom ban ïaleh pyrshah ban pynduh pyndam ïa u drugs. Ngi ruh na ka liang jong ki riew paidbah ngi hap ban ïatrei lang bad kine ki kynhun bad ki seng bhalang ban pynlaitluid ïa ngi na ka jingshah teh shah khum jong kine ki jait jingsniew ha ka imlang ka sahlang. Bad ka point kaba san, ka jingpynjot ïa ka mariang. Haba ngi i mynta ngi bun na pdeng jong ngi ngi kam ïa lade ba ngi la dei kita kiba la nang la stad. Hynrei haba ngi peit ïa ki kam ki jam ba ngi leh ha ka imlang sahlang pat ngi dang long kum ki bym leit skul. Haba ngi peit ïa ka mariang jong ngi kaba mynta ngi i dap tang ki jingjaboh jabain, ki jingjakhlia. Ngi i mynta bun na pdeng jong ki briew kiba bret plastik, kiba pynjaboh ïa ka mariang dei kiba mih na kito ki briew kiba la nang la stad hi. Hynrei kito ki briew ki riew tymmen ki bym leit skul, ki riew tymmen ki bym ïoh ka jinghikai, kito hi ki dei ki riew tymmen kiba kham leh khuid ne ki bym pynjot ïa ka mariang. Hynrei ma ngi ki khun samla bad ka juk kaba mynta ngi kam ïa lade kum kita kiba la ïoh jinghikai, hynrei ngim ïalam satia ïa kiwei ban leh khuid. Ngi bret pathar ïa ki plastik, ngi bret pathar ïa ki jaboh. Ngim buh kata ka jaka ban bret. Kane ka dei kawei na kata ka jingshah teh shah khum ba ngim pat laitluid, ngim pat ïoh ïa kata ka jingnang ka jingstad. Bad ka point kaba hynriew bad kaba khadduh ka dei ki kmie ki kpa, ki nongsynshar jong ka ïing ka sem. Ka don ka jingong na ka ktien jong U Blei kaba ong, u diengsoh uba bha u pynmih ruh ïa ki soh kiba bha. Te lada dei ki kmie ki kpa, ki nongsynshar ka ïing ka sem kiba bha, ki khun ki kti kiba mih na kato ka ïing ka sem ruh ki dei ki khun kiba tipsngi bad ki khun kiba bha. Te ba ngi kren shaphang ka jingbha ka imlang ka sahlang, nyngkong eh lada ka ïing ka sem ki long kiba hikai bha ïa ki khun, mih ruh ki khun kiba kohnguh sneng bad kiba pynbha ïa ka imlang sahlang. Nyngkong eh ka jingbha ka mih na ka ïing ka sem jong ngi shimet shimet. Shuwa ba ngin leh bha ka imlang ka sahlang, ka jingbha ka wan nyngkong na ka jinghikai ba ngi ïoh na ki kmie ki kpa. Hynrei lada ngi ïoh pat ïa ki kmie ki kpa ki bym sneng, ki bym kyntu ne ki bym ai jingsneng ki khun, mih ka imlang ka sahlang kaba kulmar. Haba khamtam lei lei lada ngi ïoh u kpa uba buaid uba tanglang, ka jynjar ka ïing ka sem, ym don mano mano ba synshar. Kumno kein ngin hikai ïa ki khun ba kin leh bha lada ki kmie ki kpa kim pyni kata ka nuksa kaba bha. Ngi ïoh u kpa uba buaid uba kynroi man ka janmiet, ki khun ruh kin sa hiar pateng na ka pateng, ki ïohi ïa ka nuksa kaba sniew jong ki kmie ki kpa bad kim lah ban leh bha ha ka imlang ka sahlang. Te ngi duwai ha U Blei ba ngin lait na kine ki jingsniew baroh, na kane jingpynjot jong ka bor pyrthei, ba ngin lait na ka pop bad ngin leh bha, bad ka thong jong ngi ban im ha ka pyrthei ka dei ka thong jong ngi ban poi sha U Blei ne ban poi sha bneng ryngkat bad U Blei. Ka thong jong ngi ban im ha ka pyrthei ka dei ka thong ba ngin leh bha bad kaba khadduh ngin poi sha bneng bad U Blei. Te katba ngi dang im ha ka pyrthei ngi dei ban leh bha, ngi dei ban trei shitom ban ïaleh pyrshah ïa kine ki jingsniew kiba don ha ka pyrthei bad ngin poi ryngkat bad U Blei ha bneng. Tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh ïa ka jingpeit jong phi ïa kane ka video.